Haka Jingïaidlynti Santosh Trophy ka bahap haka Group A hapring ka Meghalaya Persia eka Goa. Haba pai shagana ka Jingïaidlynti baro artli ki kenhun ki Iakhait klemla pat pen khijar nadu basdang ka Jingïaidlynti hadu bukot jong ka Jingïaidlynti. Watla ki Rangïaidlynti jong ka Meghalaya ki Lailekai bha henre ki klemla pat pen khijar. Badai le magana ka Jingïaidlynti ka Meghalaya ka ladu ban rong shaka playoff hadin baga khor tang art point na ki Southli ki Jingïaidlynti ki jongka. Haka Jingïaidlynti Indian Super League hapring ka Mumbai City Persia eka FC Goa. Haka ka Jingïaidlynti baro artli ki kenhun ki Iakhait da mar shigol. Ya ka shigol jong ka Mumbai City la yoban tap lengbau wising. Bad ya ka shigol jong ka Goa la yoban tap lengbau yasir. Haka Jingïaidlynti FA Cup 5th round hapring ka Wolf Persia eka Brighton. Haba pai shagana ka Jingïaidlynti ka Wolf kalala bat lim ni ka Brighton dai welanot. Badia ka shigol jong ka Wolf la yoban tap tang haka minit ka baar lengbau Mario Limina. Haka Jingïaidlynti hapring ka North Forest Persia eka Manchester United. Haka Jingïaidlynti ka Manchester United kalala bat lim salit ya ka Nottingham Forest dai welanot. Badia ka golpen job jong ka Manchester United la yoban tap hashwaban kut ka Jingïaidlynti kata haka minit ka baprap khundai lengbau Casemiro. Haka Jingïaidlynti hapring ka Chelsea Persia eka Leeds United. Haka Jingïaidlynti ka Chelsea kalala bat lim salit ya ka Leeds United da laila ar. Badia ka golpen job jong ka Chelsea la yoban tap hashwaban kut ka Jingïaidlynti kata haka minit ka khandai peu lengba uga lenghang. Haka waipat ka Jingïaidlynti hapring ka Liverpool Persia eka Southampton. Haba pai shagana ka Jingïaidlynti ka Liverpool kalala bat lim ya ka Southampton da laila not. Bada haka Jingïaidlynti player ubadang kham khna jong ka Liverpool ujedan dans uli yoban tap argol naga benta ka Liverpool haka Jingïaidlynti. Haka Jingïaidlynti Serie A pada Kenhun Martinez ka Inter Milan Persia eka Atalanta. Haba pai shagana ka Jingïaidlynti ka Inter Milan kala khori ka nam job hadin magalala bat limsuk ya ka Atalanta da saulanot. Haka waipat ka Jingïaidlynti hapring ka Sassuolo Persia eka Napoli. Haka Jingïaidlynti ka Napoli galala bat limsuk ya ka Sassuolo hadun riu la ka wei haka Jingïaidlynti Shabar na laying. Bad haka Jingïaidlynti Rangïaidlynti jong ka Napoli ubadai nagari Nigeria u Osimhen uli yoban tap hat-trick. Haka Jingïaidlynti I-League hapring ka Aizawl Persia eka Real Kashmir. Haka Jingïaidlynti ka Real Kashmir kala khori ka nam job hadin magalala bat lim ni ka Aizawl FC dai weilanot. Badia ka shigol jong ka Real Kashmir la yoban tap haka minit ka bakhatsan lengbau kesika. Haka waipat ka Jingïaidlynti I-League hapring ka Shillong Lajong Persia eka Rajasthan United. Bad ka Jingïaidlynti ka ba itanat bha haba pai shagre ka Jingïaidlynti ka Shillong Lajong kalala banilekai bha wala ka habanilekai tang si pheungot nanu ka minit ka ba sau phekundai hadin ka Jingïaidlynti kat u player u jongka. Bad hadu bukot ka Jingïaidlynti baro artli ki kenhun ki Iakhait da mar sau gol. Bad ya ka gol pen Iakhait ka Rajasthan United kala yoban tap hashwaban kut ka Jingïaidlynti kata ka minit ka khandai peu plus nreu. Bad lengbang ka Jingïaidlynti ka Shillong Lajong kadang ne haka kerdan ka ban reu haka mi Iakhait point.